Jongka Maurangkeneng constituency Dr. Ricky A.J. Singkon belong with General Secretary Joka Party Baraga Joka Por Kurtong Ubaga Party Kalibet Bansay Madan Namtakanik MP election Iba Grosspar untuk yang belong Treasurer Joka Party Iba Londoner Soton belong Wayne Kinongalam Kiba Kmatjngi Bagum Juru belong Secretary Jongka State Election Committee Lembat Kiwi Pat Lesi Namtakapor Nganam Laban Jer Keteng Bakham tam me bhi ki pajba ki long kmi ki long pa ki khon samla kan thei pat shimrang hapring ge jingkret jongomit pilawan ban snap yagani ge jinglang ga bangi ngila khot kum ka party ka voice of the people party ngasno thu bagani ga met ngam do kam ban bun ktin than namar jingkren hangni hagani ge snong ka balong ga jaka ka bangi jutip kabalong ka jabing jong ka jet menriu ka jingi kini ginong kren na shwa janga kila batay iba adal bot ila batay bnia hagbade pa kalok kayukta general secretary ila penshai yaga nongrim juga party tinagaling ka jangan anum ko ban kren jrong nenge shukwa banai khuble ye phi ki patba badan pen scam bagani ka jingmi ka jongpi Kadum day tang menta babiwan ban singap ya gane ke jinglang renga kwa babi wei pai wei pin snow thu bagani ka bangi nge ki kadai nagamta jonga jet mriu nagamta jingi wei pai wei ke badang ni banam ta gi khon ki kti ke jonga ke jongpi menen ngala kre na po mawai ya gane ke jingmut jonga lokka yukta kabamut kata ka bor banile persya ya ka bamsap bala thung bala bu do pat ba kata gani kajing batai ka lokka yukta baka sarkar kan haban thung hagata kom boni udai uba ki pat ba ki thung ba un tokit ba un shim ya ki kam bamsap ba bagi pat ba ki laban lek ban ujor kanam dan kono jongi briu ki badan haga bor jongi briu ki badan haga bor ni Laradan kikam